Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Tamasa Na thymmei kabamun nagatun rai lani nagatun rai. Kadai ka jingra ki ya ka culture kaba manla usnem kabla pelong. Da ka seng khasi kmi ka seng socio cultural kabla seng hashilong. Ha ka arfulai trek uno pra syajar praspa khandai po khandai. Lasdang yaka ha uno pra arhajar khat khandai, arhajar arpu ada ka jingkershan jengkatna jengo kai perthei ke sorkar Meghalaya. Kana thymmei ka thmu ban buram bat pene pensa iki pateng tenrai jengkathan, ha ka juk ka por ban kentiu ya ka jeng sarong bat jeng sngotu ya ka kolshor. La pelong ha ka madan waking ba paunam hajayau. Ka juk ka jaka ka baju pelong ya ka shat suk mensim, bapau nam man la ubnai, risau. Kana thymmei kala kelas tet bha kawai na Tamasa culture ba itanatam jong ka Meghalaya. Kani ka Tamasa kala yo ya ka jing itu ka bahe na ka benta ka jing pen i ba itanat, ya kiriti dustur barius pa jong ka jela. Haki arsngi kani ka Tamasa ka pen im ya ki jing ya kendu ba itanat jong ka culture. Kentup ya ki jing shat ten rai, ki jing yele ka ya kathan, bar ki jing pen iplim ki baplet jing mut ha ka pateng khasi. Kinong wan jing okai ki la ru bani shim benta ha ki jing yalang trekam, balayalam da ki rang ba badan buram na ka jat ben riu khasi. Bat ban yo mat ya ki jing bam bakerpang jong ki jing bam ten rai batmai. Kana thymmei ka don ka benta ka ba kongsan, ha ka ba penroi ya ka jingedei ka ba kham jeliu hapren ki samla bar ki tenrai culture jongki. Ka ba penmi ya ka jing sngo sarong ya ka pateng jongki bar ka ba penskem ya ka jinglong jong ka imlang sala. Ka ai ya ki nongwan jongo kai ya ka lat ka ba jeliu ban mat ya ka rukom im jongki trai mulung. Da ka ba nangbun ki nong jongo kai perthei ki bla kring ban wat banya ya ki riti dustur jong ka than bat ban ya kendu ki briu jongka. Nalor ka jing pengam ha ka culture ka Tamasa ka ailat ya kinong rai tun rai bar kinong shat tun rai ban ya sam ya la ki sam ban penjanai ya ki kamshna jingshna jongki bat ban yo jing mentoy ha ka liang ka yo ka kon. Ka jing pen wandur bar ki jing pen bet jong ka stage bala pen shong nong rim ha ka tien tun rai jong ka ne ka jing yalang ki pen pawi ki jing long ba kong san jong ka jing pen ne pensa ya ka culture. Kaba penti kena begini ki riti dustur kendang im na kebenta ki pateng banwan. Menta usnem ka Tamasa Na thymmei kalong ka badan buram ban pediang sngoba ya kinongwan badan buram kiba ka jingyalam ba ka jing IT lut jongki kalayarap shibun ya ka jingkiu shaprang jong ka jela Meghalaya. Uba azairil vidar longding do IAS ket 3 ka sorkar Meghalaya but u swapnil tembe director jong ka IAS kapuli puthi bar ka jingpuli sorkar Meghalaya. Kana thymmei kamdei tang bakaraki ka minor henrei ka thmuru ban thaudur ya kalawei ka banne na ka banda ka pateng tunrai jong ka Meghalaya. Da ka ba pinskem ya ka jingdon kam jong ka jingbeteng jong ka culture bar ka jingpen pau ya ka jingstart. Ka sngi ka ba ar jong ka program kala penkut da ki jingyele kai ki ba itanat kentup ya ka jingpen iriam tunrai jong ki khanna ba ka jingya kop tunrai. Ka lukimai bat unai khat sau senya kinong job ha kene ka jingya kop kilong unai khat sau senya shinrang unong job Samuel Shilla unong job baningkong upendap borlang saukmi unong job baar udawan kraw khar sentiu ka lukimai genthei unong job phiba hun shisha ringkhun ka nong job ka baningkong ka batriti merthong unong job baar dari tingkai khonghan nai khat sau senya subtitle yalam jingshai melim ka jingpho samrkhi ka babhatam ese borsaukme ka jinglong babhabriu banyai ne dakhar nongkran batbetam ka ridap biang sungo ka ramwalk ka babhatam u Erikson kurba ka riam ka babhatam lukhimai ki jingrai poi ki mon suyam ka jingpho samrkhi ka babhatam sanki akor tangsang ka jingrai babhabriu ka jingkran batbetam ka bala risha marbanyang ka ramwalk ka babhatam ya ka yadari sha kharkongor sakani kindia ka jingri.
Seguir untuk kita. Ơi. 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 Ông nhắm mắt tới tôi